usempa usem Satish po parliament nang ta kari pakajat beri kajongi belong unohi kai hantai po school ba nehu ulong ru ubreu uba pelupor hagaban syakri ublei ding baki kam yalap kajongi nyawan hagani kapor ban pensyai peneng jongpi ki pai ba balai ngiseng ya gani ka party balai ai kerteng ya ka voice of the people party kei ke nongrim jongka kei ke thong ka bangidon baraga juko por ban pin itu hakmat jongpi au ni ukurtong oba ka party krasai maran uni ukurtong ujungi ulong bala dapura ha ka jingnang ka jingstart bala i ha karta ubreu ubadan ya ka jingkit kle ubreu ubangila pensyong nongrem bat bishar bha namarkum ka voice of the people party bat kum ki nongelam ni hapan say ya ki rangkan sai ki thaikan sai ki banlet shaki dorbar ki bapher lagalong shaka Meghalaya legislative assembly lagalong sha district council lagalong sha parliament uni u kurtong ubangi say ulong kurtong ubabyang tam ubaga party ka lapin syong nongrem bat wat ya ka lintia ka jengu kum utau samla rangba ula pendap ya ka jingpuli na ka matric ha ka first class ha ka PU ulwan ka first class third position or 10th position nang ta ha ka become first class third position nang ta ula pendap ya ka MCom ha ka first division first class ka bangiong nang ta ya ka MA Economics kamnyar kamdi ke besok bandan double MA ke bangyong mo tendri ni u kertong ujungi ula pendap ya kata ka jingpuli ula pendap ru ya ka PhD ula badru kum warden hapo nehu hakipor ke bamenshwa bat ngila yo bantip ling baki teki kam ki jing syakri ju bo udon ya ka jing kitkli ya ka nugo ka kam ka ba ubat ban ikwa ban sei ke bakum kita ki briu kiban let haringkat ka jingkit kli bagian ai ke jing syakri yau pat ba tingi snow ban aingo yu play bangi yo ban sei yu bo kumuni ukurtong bangi let ban trua hapreng jing ki pat ba ko ki pat ba be ngai kum ka seng ka ba prakhat ye kai ki ka ba janai ye kai ki ka ba pet ublei ru i ne jrong ban play ye kalat kalenti tiang ni don ru iba poel soklet iblong u organizing secretary u nongelam u bangin ibit ban bu ban pet ban kmi ya ka mouth ration constituency idon ba grospa u riurang ba jongani ka dong ka than ngai bon preng ju people itu oba bang hagini ki kam sign perthai u bru ba pet bodon ka nongrem iblong ru treasurer jong ka party dan iba aksan kupar iblong u khot jong ka state executive committee ngidon samla marbut khar ngidon ba Nathaniel Mauri kini ki bawan ban ya senran lemingi hebangile shiki jinglang kumdo iba bring i president jongka voice of the people party ha ka Mairang constituency number ki wei pat nam taka por nganum jer kerteng lut ha ka ni ka por ba kam tam e ya phi ki pat ba ki bala plot bat pendap kam klo ya ka ni ka step ka pamata ba pindio ban wan no shika ni ka madan hang ni po langtor ban sngap ye ka jing pensai ka jingi te ngem laru kum ginong elam klem aingu yu blei ubla da ubla ker ubla ri ubla sumare ga jingem ga jing hadu menta kum ning gilong ubla aingi ya ka kot ka khia bangila ban le keleng gari bani kendu ela ga jong ki para ga jingi ki para do ki para snam ki para kher ki para mer ban penshai ban hikai ban kedolen ti ki ban ai jingkermen ki ban pen start ban pen shampang ban ai bakin long ki bri ki baslur ladang ai thu khana ya kata pin lingo badan shibon ki bri guji kimtip yala ka jongka por te ka ni ka por ho I chairman I bapnia yong bai barden in penrakti kata kan dei ka ba benta ka last part mong yong last part ka bangile te ngala don jimut lupa ban kerpat ye gini ki basong sijrong kanang bagan simpor sipit nga trailer phiar lang no sini sepo kan long ka ba ituna namar ba sipit dengila khot le si phini wan mare nang to phini wan hiar kanili ka thip ka ba kham thip kumne le si la ban ya tulun man nang to kum ki borni khaw tena kata daw ba ba wan song lupa sini sepo kanang ba kan long ka jingalang ka ba ituna ti Pilay snow ya kajing matpang kajing kren kajong I
Dr. Ricky Ije Singkon, ibelong u General Secretary jaka party. Ya ke jingi atlinti ka jongi bat kum juru jongane ka party ka jingi. Di susu nagalang ka jonganga kwa ban shim ya ka kabu ban penshai happening jongpi ki patba ki bon chakani ka jingalang. Balai bangila seng ya ka party ka bangila ai ka tang ka boys of the people party. Kum kiri rangba ki badon ya ka taka jingkit khli. Ngiyo i bau patba udon happening ka jingling a mensim. Ngiyo i bau patba udan hapreng kajing duka mensim. Ngiu i bau patba udan hapreng kajing red mensim. Ngiu i bau patba udan hapreng kajing kadum jong kajing mut kajing perkat. Ngi iru bau patba udan hapreng kajing artetin. Hakata kajing yat linti. Namar ngim tip Syai ngin poi habangi pai syaka jinglong ka jingman jongan negari ka be ka jingi laringi pai syaka yo ka kot laringi pai syaka kamai ka kaji laringi pai syaka trei ka kta laringi pai syaka shongsuk shong shngan laringi pai syaka roi ka par kini kiai ki penlong yu pat ba bondon hapreng kata ka jinglung khom jingmut je perkat bondon preng kata ka jingling a ka jingbam suk jong ka jingmut ke je perkat ti kom kiri rangba ki badan ni ka jingkit kli ngemla ban shu shong klikti ngemla ban shu khabrip igi khmat ijingi ngemla ban shu set kelut yala ki skor ke jingi dei namar ka takadau ngila ya kendo ngila ya thir ngila ya tai ngila ya slok ngila wat igi lat ke lenti ka ai ka bangila ban terwa yau pat ba khnang bangin laj na kata ka jing lingkhom ka jingmot ka jing perkhat khnang bangin laj na kata ka jing kadum jong ka jing im khnang bangin yo pat saisien ya ka jing kermen ya ka jing tengen ha ka mensim ka jingi ngelai kendo om tang sisien ko ki pat ba ki bit ngelai kendo om tang da ki sngi om tang digi benai hendrai la palat senam ngilai kendo ngilai shong ngilai thir ngilai tai barga bakut ngilap don tang gawi ke linti bat kata ka linti ka bangilap kalong tang lingba ka sinshar ka khadar ka bakhoi dei tang lingba ka sinshar ka khadar ka bakhoi ka bala ban ai sisien ye ka jingem ka batengen ka bala ban ai sisien ye ka jingkermen nam ta jungi iwe pe bat ka bala ban weng sisendon ya kata ka jingka dum ka bakka ya ngi iwe pe iwe dei halor kata ka nongrim bangila rai rangba bangin sengro yang ni ka party ka bangila ai kerteng ka boys of the people party larangi pengala syaka ktin khasi kamut ka sur ka jong upat ba ka jing thrang ka jong upat ba ka jing angnut jong upat ba ban yo iya kata ka jingkla ka jingkla ka bangi ko abni kamdei shu ka ni ka bangi imenta ndai da ka wei pat ka dur ka dar ka ba isngai ka dur ka dar ka ba don jingkerman abangi pai saudong ya kalintian ka jungi bat balairu bangila ai kerteng ya ka boys of the people party namar ngi tip ba kata ka jing thrang kata ka jing angrut ka jung upai ba ban pinia sno bat kata ka thong ka bangi don kum ki nongelam ngi ai kerteng ya ka boys of the people party ka bamut ka sur ka jung pi ka seng ka jung upai ba ka seng ka jung ka jung pi bangi ne don benta banwan ra ya kata ka jingkala haga ni ka ri ka ba ka jungi ke ai ki nongrim kibangi ngila bu kom ke nongelam jongka party laringi seng yang anu ka seng ngenomla ban penne pensa pen klan la kim don ke nongrim ke baskam kani ka yeng school kanomla ban yeng kumni lem da don kan nongrim ke baskam ning baki paya ke baklan tanama kata ngila bu artli ki nongrim ke bangila pen song nongrim yang ka seng ka ji bat ka ningkong gare ka tahi ka bangilong ka sinshar ka kharar ka bakhoj halor ka sinshar ka kharar ka bakhoj anum don jaka ya ka bam sap anum don jaga ya ke jingle shiliang khmat anum don jaga ya ke jing bishar bam hok anum don jaga ya ke jing penhar kput hakata ka politics ka jingi lani hakata ka sinshar ka kharar ka bangi gi kwa ban ra show pat ba ko ki pat ba be namar ka tangi kwa ban wan ra e ka nongrim play hakane ka party ka jingi hakata ka sinshar ka kharar ka nongrim blay ka ba ublay kwa eka ba kum gani ka sinshar bam sap ka sinshar le shiliang khmat ka sinshar bishar bam hok kan don bani kwaru bani tho epi bakata ka de ka tenrai sinshar jo khasi ya ka ri khasi jantia la tip kum ka ri ki lai pos em khatar dolai
kini kis im ki doloi kita don ya kan nyam ka rukom man la usnam ban aingu yau blei ban duai ban pirat ban kerpat ban kerpon yau blei baun kerku ya ke it ki ilaka ki hima ya ki khon ki hajar ya ke jingtrei ki kam ki jam ki jongki ya ke lingkha ki risai ki jongki bagian yo ya ke jingim ka ba shongsuk ka jingim ka ba pahu ka ba pahai bat kum ta terter namar ki snuthu kum kita ki nong sinshar bakim don haladi ka bor ban ai ya ka ta hau patba ban ai ban penlong ya ka kendo ka ba seso ban penyo ya ka mariang ka ba tengen ban penyo yu slap ha ka por ka ba biang ki snuthu ba ka ta baro ka shong hau blei namar ka ta kum ki nong sinshar ki la pendam meledi hau blei ki da bu ka nyam ka rukom bat ki long ki lingdo nyam ban penya ya ka ta ka nyam ka rukom de namar ka ta ka daw la tip yengi kum ka ri tip briu tip blei de namar ka ta raw ko ki patba ngirungi snuthu omdai uba arden ubala banwan ra ya ka jing kerku ya ka jing shngan ya ka jing mentoy daga bor jungo em omdai doktor Riki omdai manu na preng jungi ndai di utau blei ubangi shania namar ka tarang ikwa banwan ra ya ka ka bo blei lo bo be nado danglong ka perthai ko ki patba habula thau ki ki paro kiberan saudong ini ki khmat ki ba ki khmat jingi ki labani ki ba ki khmat jingi ki labani ka ke ba blei lo pelong u thau ini bangin sensyar halor kita ke bro u bu ini hapo kendiat ya ka kardan jong blei hakani ka slap perthai bangin pek ngin khmi daga bor ka ba lo pen ko phangi dei namar ka tarau ngi sodai ban penwan ya kata ka nongrim ha kata ka nongrim ka banum bakla u blei ju bakla ngau beri ngalaban bakla mengi ki beri ngi daptang lagi jing duna ke jing bakla ke jing bam snotho ndai play ju bakla nama kata ke ke bau play ula seng nongrim ya kata ngi kwa ban penwan durbiang hakani kan nongrim jong boys of the people party kan nongrim ka ba ar ka ba ngi kwa kalong ban pen scam ya ka jing long try ya ka kndau ka siap ba di ka spa baro ka ba phila ban i di khmat ki ding ki sit ki lom ki wa ka kndau ka siap nang ta ki ki kro ki kshat u toyong u maushun u mau u siap kani ka dei ka bau play ula kerku ya ka ri ka jingi hato manna ngi snothu abangi ong ya ka jinglong try pimut bakata ka nongrim ka jingi ka dei tang ban penbit pajba ne ka don ka jing shisha bangim kumbagalong mantang ngi snothu bakam don ka jinglong try ka ba pura ya ka khendau ka siap man lagi chat penriu ki don laga jong ri kenti kinaga ki don laga ri kenti ke bagi ongga Nagaland ki Mizo ki don laga ri kenti bagi ongga Mizoram ki Manipuri ki don laga jong ri kenti bla tip kom ka Manipur nang tagi Asmis ki don laga ri kenti bla tip kom ka Assam ki Bihari ki don laga jong ri kenti bla tip kom ka Bihar ki Punjabi ki don laga jong ri kenti bla tip kom ka Punjab ki Nepali ki don laga jong ri kenti bla tip kom ka Nepal kari khasi jaintia kari ka ri kenti ka jonga ka jong phi le se hang ni po kani ka snong lang tor kini ki snong ge bamarjan laringi kren ni kata ka jinglong try ka khandau ka siap le sing no mli wei bonon kini ka khandau ji wei bonon turus ni wei bonon ngini phai ngini le halang pi ngini le ha umat hajat tolong ha khanduli ha sai sama hang tu phin i dalaki khmat bagi priu ki snothu shai habangi ong ban pen scam ya ka jinglong try ya ka khandau ka siap namar kini ki priu menta ki sedang ban artatien katnu ngila ban pene ya kata ka jinglong try ya ka khandau ka siap namar ka jingwan rung ka jing kentur juga asam na ka por shikapor kani ka sarkar MD kala thok ingi hapo assembly ban ong ba kala don ka jing shong suk shigi jaka kaput nri jayu khendiat singi ngalayo ban let chapo khanduli ngalayo ban wan ship omat se jatrong habanga kli kinong shong shnong apo khanduli ngong kumno ka jinglong ka jingman shapi shani kal shong suk kyongin shong suk kumno ba tang bangin rap rung yim yo shu kababot bagani ka sarkar MD kong kala shong suk namar ba kibriyo jingi kimi ashu ban rap pimot ni suk ka mensim ngi hun kum ki nongalam ki badan ka jingit kli ki ba iet ya kata ka khendau ka siap nangta ki wan ki briu na jatalong ban ut ya ka jingle donbor jong kita ki pulit asam ki nong trei forest jong ka sarkar men hagini ki singidang menin pidang ikot khupor ba kini ki briu na asam ki la pen prabyang ya kita ki jingtai hapo ki jaga kaput katakan kadai kabangi ko bangin snotho kamdai tangai ka khendau ka siap
Kani ka spa ka beli ai ka dia nga be dia pi ko ki pai ba bangin im bangin yo ya ka kamai ka kaji bangin yo ya ka jingim ka ba bet ka ba biang o ki bri ki wan na shabar jangan ka ri ka jingi ki wan ki bri na Amerika ki wan ki bri na po Japan ki wan ki bri na po Israel ki wan ki bri na po Singapore ki pet jangan ka ri ka jing o ki pet ya bi ka shabapai ki lingo bagani ka jat mriu ka duk ki lingo ba ki try muluk ki try jaka ki im ka jingim ka beduk kat niu bleu le kerku kamareng ka betengen ka kendo ka besiso ki ding ki sit ki lom ki wa ki kshat ki krem ki kro ki marpo kendo no du udoyong motion u mau siap baleng hidup kata ka jingli ka bangi hapan kli ka tau bro ka di namat bakam don ka jing sin shar ka khoj kim don ki nanglam ki ben ka jing kli yo pai ba kim don ki nanglam ki be i jingai ban ngai hang ni pin min jorenga habagawan ke jing khang dieng haus nem kha khandai spa khandai pho ngam tharai o phra pho mo khandai pho riu nei ta ki khandai pho khandai riu hagi tu ki snem ngam tharai ba kitu ki malik ding ki bongong in le tre du yong no man ta te ramar bala khang ka pom ding ngam tharai bakin mudur bakin posniu baka sapoi ka por ban khang siu du yong badan adalah khang udo yang ngam tharai bengin community ban sakhang seu mau siap mano ban motor entan ngatrai ki pai ba ka sarkar kali i shisien la khang ya ka kamai ka kaji jo gibreu leng ba ka khang pom ding kala dei ban dan ni ki nonglam ki ban i jingai ba kan sapoi ka por ngin pet na kai ka dau balai sha khang pom ding balai khang ti do yong la di ban wa dia ka dau balai kawan kata ka jingkhang bala dadan ka jingki kri ki pai bala dei ban ong ani kumnu kumta kawan ka ni ka jingkhang kumnu ni ki priu ki jonga ki ba im da ka kam ding kin trei kin bala de ki hajar shanu ki ni ki priu ki ba kamai do yong ki ba kamai de ki hajar ging kin wat kam dei kini ki long kemi ki ba khar mau slek o man ta ki ni ki priu ki ba im no mau siap kin trei de kila de ban dan ka ta ka jingli ala de kum kin onglam ba banong balai kawan ka ni ka jingkhang o la da ngi wat okay ka tau kala ban dan ka tau kawan ka ta ka jingkhang ban trei kini kikam baka dauhi ka ba hakmat ka mangitip ka dei namar bala pom pathar pom le sentan ka tido yong kala pta ya ka maryang onar kanong kumta ka daw kani ayu banweng ya kata ka jingkhang ngajuong lada ngadi unong elam jong ki pai ba ngano lada kanong kumta ngano ko ki pai ba tong ini senge so sipol man ta ka pom di tong ini senge so sipor kani ka tido yong tong ini senge so sipor ka ti ni ti mau ti siap namar kalawan kata ka jingkhang baka daw ko baki ong ka de namar kani ka jingle sentan ka jingle pathar ka jingi ngila pensini ngila penyap ya ka maryang naman ngidon kam ban pensutu yu pai ba baka maryang ka de ban im lada ka de yang ngi bangin im namar ngi syane ha ka maryang klem ki umbam ki umdi ki babiang nginum la ban im klem ka leer ka ba khoj bangin ring men sim ngim la ban im ka de ka jingbu bet ka jong play ngim la ban le dusman ya ka ai ka bu play lo bu bet nama kata ngi hapan snutu kumno bangin ya ringkat nama kata daw ngin penmi da kata ka jing hikai ngin hikai ki pai ba pet nang ni shikmat la da pi pom ding ka de ban long kum ni kam de ban kata ai ka maryang de ban thung bujli de ban sumar de ban don ka jing ket kli nang ta bangi ti mau shun ti do yong ti mau ti siap kam de ban kata ai ka kamai ka kaji jong ki pai ba ba da ka ju ka por kam de ban kata ai ka maryang kam de ka ba e ban le e kata hendrai kim kwa ban le kum ta habadon ka jingkhang ti duyong himut mdon bati duyong syu balai ki her ki trok lagi spa ki hajar terima la kamit sniulut ki linti sikit kendong ki kensro no kadika kabu pun bani kita ki bedan ka bor bagini khaitu bagini kamai spa ka pai ba nang syat kan ko ki pai ba ka voice of the people party kan pha yu niu kurtong bonlet sepo parliament bani sat ya kan ka pentah bani sat ya kan ka pentah namar balai wat ka supreme court kala keren syai bagi marpo khendo kini ki jinglong try jungi try muluk try jaka amdon bala ban khang ta balai kamdon ka jingkhang pom deng ka jingkhang ti ruyong sikiwi ki jaka ko ki pai ba bi dei namar kata kadau ka voice of the people party ka kwa ban yakun doyap ban penyo ya kata ka kendon an bala tip kom ka artikel lais pa anyo puai ka artikel lais pa anyo puai ka dika atiar ka ba pura ka ban yada yangi naru ka jinglong try ka khendo ka siap ba dia ka spa ka ba bulai la kerku o snotunat bangarung ka ni ka snong
Kaba kumala mai phang ni nong kren ki ba bon ni nong chong chno ga ni kilong ki brio ki ba be e ga jingnang ga jing start nga thrai kin puli yak article 371 yo ki ong bangi ni shipen be yo ngi shipen thami nomar ka politics ka jingi kam dei ban pen be kam dei ban pen thami ka article lai span yo phui ka kren shai manum dan gunu ka anjo ka sarkar India kabala ban tuklar ya karu company ya ka jingi ka emlang ka salang ya ka bishar ka khadar ka tum ka tanrai ka jingi ki khasi ki naga kilayo e ka lai span yo phui ya ki mizo kilayo e ka lai span yo phui ji kong kumno kata ka article lai span yo phui no act of parliament kamut kanum don anjo ka sarkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas of the Mizos. Kabumut ya karu company ya ka shinong ka tao karu kom manipulate ka jingi Naga ke Mizo umdan anjo ka sarkar India balaban tuklar. No act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas, the Mizos. The administration of civil and criminal justice kabishar katanrai katkum ki riti ki jong unaga bat Mizo. Ownership and transfer of land and its resources kajing long try ka kendo ka siapa ki marpo kendo namar kata kata hangi lakang ban bemrat ban sikar hanagalan kamdon hadu mentau dong bam dok merat ndai hang ni hab be hab set tu kalong ka kampian kugi pai babi namar kata katakan kadai kan nongrim ka ba ar ka jungi ka bangi kwa ban lek siki pai ba ban tu pi kwa ne mene don benta ban ni halor kita ki nongrim ki ba namar kata ka thong vision ka jing pet ka jing shatai shaka sapo ka sanpo snem kalong ban penem pat ban penbha pat bat ban pen kaladur ongin pet lada kita ki wa ki bala sniu ki bala yap ngien penbha bat ngien penem bat ngien pen itrat bang yeki lada kita ki lum ki bala selen ngien penbha ngien pen em yang kita ki klau ki tap bat ban pen kaladur kata kadai ka jing i ka jing ngila ban le lada upat ba u ai ka jing shan ba usno thu ndai kum ba kalong menta upat ba u dusman ni kamar yang namar bele shakhang haba paum trei mat na phang pha habari kam im hi ta kamaryang kam poi sinu ngim kwa ba kanong kumta ngi kwa ba ki pat ba kini trei ring kat ba ke bor sarkar haba ka sarkar ka don ya kata ka jingket kli ko ki pat ba kata ka nongrim tingi ngi lek si ki pat ba am dei tang ba ngi shusek ye kene